Haba ïa ba ngeit beit jingtih ko Trai ka jingstad ka jingshemphang, da ka bor sngewthuh, da ka jingïarap ka jong me ba bit. Kyrkhu ko Trai na ka bynta u chairman, na ka bynta jong ngi lang baroh, ki MDC, ka office baroh kawei, kyrkhu ko Trai ki paralok media baroh kawei, ka por, ngi ïa mar ki isynei ki jong me. Ba la ïa kam jong ngi baroh Trai ki long da ka jingkyrkhu ki jong me. Trai buh ti ka dei ka por, ka jingkyrkhu sah baroh, ka jingkyrkhu baroh bor ki jong me. Ki dei ka dei pan. Khublei phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Chief Executive Member CEM ba thymmai ka KHADC Bah Pynïaid Sing Syiem u la bhah haduh khyndai tylli ki shuki Executive Member sha ka National People's Party NPP bad arngut sha ka seng Indian National Congress. U Chief Executive Member u la phah hynne ka janmiet sngi ba ar ïa kane ka thup kyrteng ki dkhot ka Executive Committee sha u Lat ka jylla ba un ai jingmynjur. Une u nongïalam ka kynhun synrop Khasi Hills Democratic Front KHDF u la tyrwa ïa ka kyrteng u Chief Executive Member barim bad MDC ka Congress na Mawkhar, Pynthorumkhrah Bah P N Syiem, kum u Deputy Chief Executive Member, Deputy CEM ka Council. Nalor kane ka shuki, uwei pat u MDC ka Congress ba don ha ka thup kyrteng ki dkhot ka Executive Committee u dei u MDC ka Mawkyrwat Bah Karnes Sohshang. Ka NPP kaba la shim ha lade ïa khyndai tylli ki shuki Executive Members ka la pynneh ïa baroh hynriew ngut ki Executive Members kiba don ha ka Executive Committee ba la leit noh jong ka UDA ba ïalam da ka UDP bad kine ki dei u Bah Jigur Myrthong, Kong Grace Mary Kharpuri, Kong Magdalene Sawkmie Mawlong, Bah Rangkynsai Kharbuki, Bah Teiborlang Pathaw bad u Bah Victor Rani. Ki arngut kiba dang shu ïoh thymmai ki dei u MDC ka Mawsynram Bah Alvin K Sawkmie uba la ïeh noh na ka kam Deputy Chairman bad u MDC ka Laitumkhrah Bah Fenton J Lakadong. Lah ban kdew hangne ba ka Congress nalor ka shuki Deputy CEM bad Executive Members ka la ïoh ruh ïa ka shuki Deputy Chairman kaba la bat da u MLA MDC ka Mawhati Bah Charles Marngar.